Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ka 30 tarik u Lber u la ther tyngeh ïa u Myntri Rangbah barim ka Manipur, u N Biren Singh, halor ka jingkynnoh ïa ka nongrim jong u kpa jong u, uba la khlad noh, u Purno Agitok Sangma, halor ka jinglong jingman hapoh Manipur. Na ka liang u Conrad K Sangma u la shim ïa kane ka jingkynthoh jong u Biren Singh kum kaba sngewkhia bad sngewsih shibun. Haba leit lyngba ka X.com, u Chief Minister ka Meghalaya u Conrad K Sangma u la ong, ka long kaba sngewkhia bad kaba sngewsih shibun ba u N Biren Singh u la pynmih ïa ka kyrteng jong u L Purno A Sangma, u Sangma barabor u la ïakhun na ka bynta ki paidbah ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri, bad u la ong u nongïasaid uba khlaiñ na ka bynta ki mat bad ki hok bapher bapher jong ki nongshong shnong kane ka thaiñ. Ha kaba kum kane ka por, ka jingpyrshang jong baroh lang ka long ban wanrah pat ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh Manipur bad ym ban pynleit jingmut ha ki kam saiñ pyrthei. Baroh ngi hap ban ïatreilang. Sa shisien pat nga kyrpad ïa baroh ban trei na ka bynta ka suk ka saiñ bad ka bha ka miet jong ki nongshong shnong ka Manipur. Kane ka dei kaba u L Purno A Sangma u thrang bad angnud, thoh u Chief Minister ka Meghalaya u Conrad K Sangma. Kane ka jingkynthoh jong u Conrad K Sangma ka la wan long hadien ba u N Biren Singh lyngba ka X u la kynthoh halor ka jingtuklar ki bor ki manabar halor ka jinglong jingman hapoh Manipur. Ha ka jingthoh kaba la thoh da ki kyntien kiba tyngeh, u Biren Singh u la kam ba u L Purno A Sangma shisien u la ai jingmut ban phie ïa ki thaiñ shatei lam mihngi sha ki jylla kiba kham rit katkum ka kynhun jaitbynriew. Ka nongrim kaba u la khot kum ka jingma kaba khraw bad kaba buh jingma halor ka jingïatylli hapoh ka ri. U la maham ruh ba kiba kum kine ki juh ki jingpyrshang la leh ha kane ka kynti kaba mynta bad pynthut ïa ka jinglong jingman hapoh Manipur.